Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te katba nga dang shong hangne nga kynmaw ïa kaei kaba jia mynta 2007. Te ka la wan kawei ka briew. Kata ka briew ka dei kaba dang khynnah samla. Te ka dei ha ka por revival kan. Ha por revival long ïoh kito ki jingpynpaw te, kiba pynpaw. Te hynrei nga da sngew lyngngoh haduh katta katta ba ka don kawei ka jingjia kan. Kata ka jingjia kaba jia ha ka jingim jong nga, kaba nga khlem ïathuh ïano ïano ruh. Ym don ba tip shaphang kata ka jingjia. Te hynrei kata ka briew ka ong kumno? Ka ong ïa nga ba ïa kane ka dukan ka jong pha la teh da kata ka jingteh kaba U Blei u da teh kyrpang ïa kane ka dukan ka jong pha. Bad nga la die bha. Nga la die bha haba nga die jingdie, tang ba ym dei hi re tang kata ka dukan, ha kano kano ka dukan kaba nga shong ruh nga la die bha kan. Te ka ong ha katu ka sngi ba wan utu u dkhar khrong, namar u don uwei u dkhar uba riam jot bha. U wan pan pisa kan na nga. Te nga pat em ngam tip re u pan pisa ne u pan aïu, namar um nang kren re, u shu ak kumto. Te nga shait die shaw die momo. Te leh kumno nga pynsong kan momo, nga pynsong momo hei ar tylli. Te nga ai ïa u. Te da la ai te u la leit noh kan. Te kata khlem don mano mano ba ïohi, wat ki nongtrei ki jong nga ruh khlem don ba ïohi, namar kata ka por ki nongtrei ki jong nga ki dang leit sha skul, nga don tang marwei. Te kata ka briew kaba ïoh revival ka tip ïa kita kiei kiei baroh khoit. Bad ka ong utu u briew mynta ka sngi ba u wan hapoh dukan jong pha, utu um dei re u dkhar khrong, u dei U Jisu. Bad u da shem sngewbha ïa pha namar ba pha khlem phah thylli, hynrei pha la ai kito ki jingbam. Te U Blei un da kyrkhu ïa ka dukan ka jong pha. Te nga shu kynmaw mynta mynta, ha jingshisha ngam ju kham kynmaw re, hynrei nga wan ka jingkynmaw, nga ong are kumno sha katu ka briew ka tip haba nga khlem ïathuh, ba ïathuh te ka ïaid da kawei, nga khlem ïathuh te ka ïohi ïa kata kaba nga leh ha kaba rieh, kaba ym don mano mano ruh ba ïohi. Te hangne nga sngewthuh ba lada don mano mano kiba thngan jia, te lada ki pan, ki mat dei kiba jaing, ki mat dei kiwei pat ki jaitbynriew, ki mat dei ki jaitbynriew la jong, ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin ai kein, namar da kaba ngi leh bha ïa ki briew ha ka jingbymtip ne em. Te hynrei u dei pynban U Jisu te uba shu wan kein kumto ban test ïa ngi, hato ngin phah thylli ne, hato ngin ai jingbam ne. Te nga lei nga khlem ïathuh hi re bad nga khlem kynmaw hi re, hynrei kata ka briew ka wan ong ïa nga, o U Blei u shem sngewbha ïa pha, namar mynta ka sngi um dei u dkhar khrong hynrei u dei U Jisu. Bad u wan paw sa uta u Soitan ruh u wan ban ïeng hajan jong nga, bad u ong ïa nga, ngam nud ban ktah ïa ka jan jong pha, ïoh ba nga ing. Hynrei kitei kiba sngewtynnat ban ïa rwai ka jingrwai pyrthei, kitei te da kaba suk nga lah ban pynjot ïa ki. U ong kumta, te hynrei nga ai ka burom sha U Blei ba nga khlem sngew sarong re, hynrei nga shu ai beit ka burom sha U Blei. Te kane ka jingïathuh jong nga ruh ym dei ba sngew sarong, hynrei ka dei kum ka jinghikai kaba haba ngi ïoh ka lad ba ngin leh bha ïa ki briew, lada ngi ïoh ban ai tang ka jia shisien bam ruh, U Blei u da thoh ha ka kitab ka jong u, bad un da siew bainong ïa ngi ha ka por kaba dei, ha ka por kaba biang. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Ïaroh ïa U Trai.